Ah, ko jingsohsat. Jynjar lut na dong ha dong. Naduh ka light, naduh kaei kaei, pahuh tang ka um hi. Ka light ruh pyrtlang na ka biang, pyrlyiur te. Peit shane lynti peit kumne, barit. Pyrkhat ma phi ban kit briew, ban bah krong tu ïa ki briew, da dei ba pang, ba armet, ba shitom ei ei extra. Ka long jynjar em. Da ïa bah kumto saw ngut, phra ngut kumto, peit uwei ban poi shatu, u lait noh ka kjat shiliang, hap shatu sharud, hap shatu. Mynta lei pyrlyiur ba btuid. Te shi sngi beit. Ata. Peit tu. Mih thied ha ka wah ruh tang ba klet ba ban ring ka wah. Pyrhiar pat. Bong tu wei. Kane ka kria ban kit sha Sohra. Kam kit ar tylli u star. Ïakynduh kine ki paralok kiba satar ha kine. Ban kit jingkit. Peit te wei satar ha ni ai. Kit ka dia tu ïa ma dei ban thep sa ki tiar ki sla ki ai tu hapoh. Kam itynnad. Ïa itei ïa peit. Lynti shatei shaneng ïa ki long ba khim peit shibit sa jynjar ha itei. Nga thikna ïa kata. Te paralok kumba phi ïohi utu Mawmer tu ba 1 kilometer shiteng haduh shnong Sohkhmi. Bad 3.7 kilometer shaduh shatei sha wah. Ka don kawei ka wah, ka wah Lyngngam. Ka dei ka wah riew hi kaba, ka dei ka kyrteng ha ktien jong ngi ka wah Lyngngam. Ka dei ka wah riew hi. Kaba tuid shaduh shatei sha jingkieng Rieksing wah riew. Sha Sohbar shi. I shathie kithie kithie ki dei ki briew kiba wan ïew. Wan ïew Sohra. Namar ba ka dei ka sngi ïew Sohra mynta ka sngi. Ki briew ki wan ïew kan. Kito te ki wan na kali nangtu shiteng. Kumba nga batai phi, kumba nga ïathuh. Te haneng. Te kudam nga ring mynta. Itynnad bha ka lynti shane em. Tang ba ka long ka jingkyrkhu ba ngi la ïoh ïa ka surok nangtu shiteng. Te mynta kaba dang sah pat nangtu shiteng, balei ki pynsah nangtu shiteng. Ngam tip, ka dei ki pynbieit politik ne ki leh politik ne ngam tip namar ba shuwa ka election em ki pyntrei katu ka surok. Tang shiteng. Te mynta pat ka long ka jingsohsat ïa ngi ba ngi dang hap ban ïaid hi da ka kjat. Namar te ha kawei ka liang ka long kaba best kan ba ngin ïaid kjat, long kaba eh ba ngin khiah ngin khlaiñ. Hynrei ngi ka long ka jingshem jynjar pat ïa ngi namar ba da ngi pang ngi shitom ngi kit jingkit em ki mar ki mata kiba ngi hap ban die em ngi hap kit beit da ka kjat. Sa kawei em ka dor ka long kaba rem kaba kit shane. Te ka ktah pat ïa ka bor met em namar ka lynti ka long op beit kumne peit. Ki maw surok, ki maw lynti hyndai suda beit. Teng teng ki don kiba jrong, teng teng ki don kiba kham lyngkot ban kam ka kjat. Ka long ka ktah kan ïa ka bor met jong ki briew ba sah shane. Sa kawei da ngi pang ki shitom em ki hap kit ki hap shu ei hap shu bah kumto da ka krong. Teng teng ki hap kit don ki jait jait khep ba ym long ban shu bah ruh ki hap ban shu kit. Te ka long kaba shitom bha, ka long kaba sohsat bha. Te ïa mynta ngan ring beit ïa ka lynti ngan batai katto katne. Kane ka dei ka kor shongthait ba ki shna malu mala kane. Ka don ruh ka umdih ne ka umdih kaba khuid kane. Ka tuid shaduh sha shnong hi don u paip ba heh shatai. Ka tuid sha shnong. Peit lynti. Tip kim hyndai sha em ki long kiba khlaiñ shisha beit. Mar lynti ki long kiba heh ba heh. Tip ki ïoh bor na ei kan kum ngi mynta te. Ngim ïoh bor shuh da kumne. Ngi jaituh hi ruh ban leh. Ngi thap than ïa ka suk. Em peit te. Te ki jingkit peit. Hap kit kumne. Plus sai Dih biri, ym ju long re ban dih biri por ba kit jingkit. Hei phi. Ym ju long dih biri por ba kit jingkit. Kit jingkit. Ym ju man kit biri. Oh, nga kata sa dem. Da dih dih por ba chong thait. Ho phi. Ho no ho na. Ha. Mem ju dih. Aha. Aha. Ma phi. Em em. Long ha ïing. Tu no. Kwei sapari ne. Ah ta. Shi sngi beit. Ah ta. Peit tu. Mih thied ha ka wah ruh tang ba klet ba ban ring ka wah. Peit ki hap pyneh, ki hap pynmih thied em ka long ba jynjar ha ki briew shane. Sa kawei ka ktah em da ïa ki ba bylla te kumto. Ki ïoh dor ba heh te nga tharai ki kmen hi. Ïa ki trai pat kiba ai bylla ban kit kumto. Ka ktah em. Namar mynta lei ka mar ka ba tad. Kwai ruh ba tad. Tang ka sla tyrpad hi, sla tyrpad ba khia. Tang sla tyrpad hi nga sngew ka kham lah hi mynta. Synsar ruh ba tad. U synsar ruh te 5000 na kano shi kwintal mynta. Tar ruh ba bha. Tu ba long ei. Tu ba long ba thuh saw kumto pat 3000. Dang mynta hi ngi ïoh ban ïakren katto katne te malu mala. Nga khlem ring video pat namar ba ngam kwah ba kan kynthup ka video hangne namar ba ka dei ka challenge ïa nga ba ngan ïaid da ka kjat naduh nangtei na point ba ki riew tymmen mynshuwa, ki riew tymmen mynshuwa, ki riew hyndai ki la shna kyrpang ïa ka lynti ban ïaid da ka kjat. Peit mynta phi lah ban i ki maw shane ba heh ba heh bha. Peit haduh lynti. Peit ma phi. Long jynjar em da pang briew lei hap ïa bah shibun shi, hap ïa bah kumto saw ngut, hynriew ngut, phra ngut. Ka long ba jynjar bha kan ba ka khim palat ka lynti. Ka long ka bym bit peit kumne. Khoh ruh khoh ram. Plus sa kawei ruh em ka light shane ruh kam da biang. Da duh u transformer tu ruh ki briew ki hap bah beit da ka bor met, ki hap kit, ym dei ban kit, ban bah beit da ka bor met shibun shibun. Shi shnong ki hap, pyrta shnong hap khot, hap khot ban ïa mih khlieh rangbah beit tu shi shnong. Ka long ba jynjar bha shane shnong em. Wat mynta ki ei, kiwei kiwei ki shnong ki la long develop ma, ki la kiew bha, la ïoh surok te ma. Shane ruh em da dei ba ïoh surok, ka jingmih kaba bun bha shane shnong. Namar shane em ki rep lut. Don lut shisha ki mar rep tang ba long ki briew kim da kham rep bun kan. Ba kham bun te tang u kwai, tympew, tympew ruh kumto hi. U kwai, u synsar, sla tyrpad. Kumta hi. Ki don beit ki soh mrit khlaw, ki soh mrit ter ter. Bun bha tang ba ki rep kumto malu mala namar da rep than ïa utu ruh long em. Ba shaniah ïa namar rep em, i hap rep beit. Tok, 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 khyndiat, khyndiat ban ym duh ja kan. Namar da tad utu ïoh na utu, da tad utu ïoh na utu, da rem utu ka mut la kham ïoh nong. Sla tyrpad te ki briew bun beit kiba ïa rep, don beit man ka bri tang ba ki buh lang kan tu ki ha kajuh ka jaka ki rep lang. Te mynta ngan ïathuh khana shane ka lynti ngan stop sha kita ki mar rep. Peit, peit shane lynti peit kumne barit. Pyrkhat ma phi ban kit briew, ban bah krong tu ki briew, da dei ba pang, ba armet, ba shitom ei ei extra. Ka long jynjar em. Da ïa bah kumto saw ngut, phra ngut kumto, peit uwei ban poi shatu, u lait noh ka kjat shiliang, hap shatu sharud, hap shatu. Mynta lei pyrliur ba btuid. Te bor sorkar la dei ban isynei ka ïa ngi. Mo, paralok sngewbha ban ïa share lem ïa kane ka video. Mano kiba dang long kum ngi kumne, peit. Nga tharai shiteng kynta ei ban ïaid da dei ba ïaid stet, ïaid suki te ka bam ei shi kynta. Naduh nangtei pat na starting point nangtei ba nga sdang mynne, ka sdang ka long lynti hyndai beit. Naduh nangtei te nga tharai shi kynta shiteng. Kumta hi tharai. Peit lynti long ba khim, nangtu la kah u maw, nangtu la kah u maw. Te ngin ïaid long, la kit lei jingkit ba khia, la bah briew, shu ïa lait salit salit beit shu ïa kyrsut bad ki maw. Nga klet ban ïathuh ïa phi em ngan mention ba kane ka video ka don ar tylli ki part, ar tylli ki chapter. Ha kane ka video ngan buh chapter namar ba Kawei ka lynti ba hyndai kaba rim ka bym ju duna ki briew mynta ba ïaid, kane te ka dei beit man la ka sngi ba ïaid beit. Te ngan buh ar tylli ki part ha kane ka video, phi lah ban peit marshiliang. Ngan sa buh u don u point em na pdeng uba long ot kumto, uba long ba khap, long ba dkut u lain ba lieh. Phi lah ban ïohi marshiliang ka video. Phi kwah ban peit lynti rim ne phi kwah ban peit lynti thymmai? Oh, lynti em kajuh hi kaba rim hi, tang ba ka long kumne. Shane ngi hap ïaid beit man la ka sngi, shatei hap ïaid teng teng. Shong ha ngi, da ngi kwah shong kali, ngi shong na kali, da ngi kwah ban ïaid, ka mut ngi lah ïaid shatei. Te tang kumta hi, phi lah ban peit katba phi mon. Ar tylli ki part ha kajuh ka video. Ka don chapter. Phi lah ban check bha, u don u lain. Phi lah ban shu ñion beit tok, ito i lain, ka mut ka lah ïaid shato shiliang. Don la ka jong ka liang. Te mynta em ka dang bun bha ki ñiut namar ba kam pat dei ka por ba kin pynkhuid. Namar shane em da ki pynkhuid ki da mih da ka shnong, ki hap ban pyrta shnong kumto kan ban ïa mih man la ka ïing. Ban wan ban pynkhuid lynti. Kino kino kiba pep em ki hap ha ka kuna kan, kata ka bai wir mo ki ong. Sha shnong ngi te ki ong bai wir. Peit shathie hynrei phi lah ban ïohi ïa ka shnong Sohkhmi shathie. Ka don shathie. Tang ba shato em, te ma mynta ba dum lyoh peit. Ka dei por ba la dum te ma dum lyoh, ym lah ban ïohi. Malu mala shathie ïa ka shnong Sohkhmi, khamtam ïa ka football, ka don ka football ba heh bha hangthie. Ka lynti te la long kaba biang hi. Hajaid hajaid hi ha ki jaka jaka hi kiba long ei, kiba long khim. Shane te ka la long kham heh hi shane. Kham best tang ba ani ba tuid ba mynta ka dei por lyiur. Pyrkhat, pyrkhat ma phi da dei ba ïa bah briew lei. Ïa bah da krong to kit briew. Da dei ba ur, ba tuid tu nongkit. Ka mut la kut em i ei. Itu i nong ei, nongshah kit, i nongpang itu. Lah ban poi sha ka jingïap ruh mo da dei ba tuid peit ma phi. Ka long ba jynjar shisha ïa ki briew hi, ïa ki shnong hi, ki jaka hi, kiba dang dei hi ban hap ïaid kjat em. Ka long ba ïa kaba jynjar. To, da dei ka jaka ba hap ïaid tang ei, tang 200 meter, 500 meter re to. Kata te la long ka shnong Malai Surok hi, ne shane pyrkhat ma phi. 1 kilometer shiteng naduh nangtu na, naduh nangtei na ba lait ka surok mynta. Naduh nangtei na, tei na ba nga sdang, tei na kut madan. Nga shu tharai 1 kilometer nangtu tharai. Ka la long beit 2 kilometer, ha, beit kjat. Mynshuwa ban dei ki ïaid beit 2 kilometer nga shu tharai. Ka dei 1 kilometer nangtu da plus ba kane ka long 2 kilometer. Bad ka kit jingkit ba khia. Por op ne por daw ruh hap kit khia beit. Dam kit khia ïap thngan. Mynta te la long jingkyrkhu hi, tang ba ka dang sohsat hi la wan te jingkyrkhu shiteng ruh. Namar ba ka surok. Surok te surok hi. Namar surok dei u bud lum mo jong ka ïoh ka kot. Shane ki briew peit synsar peit shitu. Katba peit shitu synsar. Tu shajrong Slaughterpad. Da phi peit shajrong Slaughterpad, da phi peit shaphang kadiang ka mon ruh, phin ïohi u synsar. Namar ba ki rep bha ki briew shane. Kham shathie sharum jong ka shnong, phi lah ban ïohi beit tang ïa ki kwai, synsar, bad Slaughterpad. Plus ter ter kita ki ei ki sohmrit ki don lut to, ki shriew ki ei ki ei ba ki thung. Ani, ym da itynnad than namar ba dum lyoh mynta sngi. Peit ma phi seh paralok ki maw beit ki shu jingum namar ba ki long soh pailen kine ki btuid bha kine phi hap ïaid beit jai jai. Ani jynjar. Plus sa ki briew shane ki hap shu kit beit ïa ka jingkit. Ki ei kat kaba dei hi hap kit beit. Kano kano kaba khia hi hap kit. Tang ïa ki briew don kiba kit, don kiba shu bah. Kata ka shong ha ki nongpang ka shong ha ka jait jait, ei, jait jait. Ong seh ka jait jait ïa tu. Ki jait jait jingïakynduh kan ki jingshem mo, da shem dam long ban shu kit te hap shu bah, da long ban shu bah te hap, dam long ban bah te hap shu kit. Shane em kam dei ba ktah, kam ktah tang ïa ki briew kiba ai nong ïa ki briew ban kit jingkit. Hynrei ka ktah lut ïa baroh jong ka shnong hi, ïa baroh ki briew shi shnong hi. Ïa kito kiba ai nong kit ruh ka ktah hi namar mynta lei ba long tad bha ka jingdie, ma, ki mar die, ki tad bha ka dor pat ka nang mih ka por hap rah beit, hap rah beit ïa ka dor bainong. Ka nang mih kawei ka por, nang mih kawei ka snem. Ka ktah shisha. Khamtam ïa ngi lei kiba, khamtam ïa kiba shong shnong lei shane. Ka ktah shisha shisha. Mynta lei por lyiur em. Ka long kaba jynjar bha namar ba peit ma phi ba tuid kumne. Tang ka twa hi ba kham duna ka twa shane. Don hi ba twa shatu shatu. Lynti. Peit une u maw. Ïa une em ki shet khot u maw pait. Une. U pait shisha une beit. Ngam tip na kaei ka daw u pait hynrei ka don beit kaei. Jingïathuhkhana nga tharai lah ban dei na u pyrthat ruh, u pom pyrthat ruh ngam tip. Namar nga te ngam da kham tip. Namar ba nga long, ei, long ngi mo bym ju kham sah sha shnong, ngi ba sah beit sha, ei, ba sah beit kylleng kylleng, sah Sohra, sah ter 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 katba poi. Ba ki ïa tih shyiap ne. Ka long ba twa hi. Teng teng long i kynjing, teng teng, ki briew ki ïoh nong pat na kane. Ban ïa kaba ki thied nangtei na Sohra, nangtei na shaneng katba ba dei mo. Katba ba dei ki briew. Ka long ka dor kaba rem plus ka bai kit. Bai kit 150, 120 kumta hi. Ka bai kit 150 shaduh shatei sha pdeng shnong, shaduh shatei sha bakut shnong. 120, 130 shane sha, shaduh sha khrieh jong ka shnong. Duh ba poi ha khmut shnong kan tu, khmat shnong mei. Peit mynta por lyiur peit. Twa kumne. To lei ka la tur shatu sha, ka la tur shaduh lynti tang ba ki la khraid noh ki briew ïa u shyiap u maw tu. Peit katu kaba lah ban dang twa biang tu nga katkum ka jingïohi jong nga. Ka lah beit katu namar tang shu slap malu mala tang la slap bha kan sa twa biang katu. Sure beit, thikna beit. Mar ba la i tor lypa itu la i, la i lypa ba in sa hap beit tu. Itynnad, itynnad hi lynti tang ba, ngi kwah hi surok ban kham suk. Ku jingsohsat. Jynjar lut nadong hadong. Duh ka light, naduh kaei kaei, pahuh tang ka um hi. Ka light ruh pyrtlang na ka biang, pyrlyiur te. Tang ba mynta, ïa mynta hi te. Baroh hi trai ki duna ka light namar ba ka jinglong jong ka mariang mynta. Ba dei hi ka por, khamtam sha thaiñ jong ngi shane ba jur bha u slap pyrthat. Ka video te ka la jrong shisha namar ba ngam nga ring beit full beit. Don hi ha ki peng ki peng ba nga sangeh shuwa tok, nga ai lad nga ring mynsiem shuwa kan namar shu kren sah em. Long ïa shu duh, long ïa shu jah mynsiem noh, shu kyllon noh shiteng. Paralok, ngi hap ban komik mo tok tok. Ngi hap ban kren komik ruh tok tok. Mo kham sngewtynnat kein da peit ïa ki video ruh peit vlogs ruh. Ka video ka la khih bha nga tharai. Da peit kam ka long kam da itynnat than kam smooth hi namar ba pyrkhat ma phi ba hap ïaid ha kine ki step hap jump. Kam smooth shuh. Peit. Hangto ki dei ki mawlynti da ki maw. Ki long beit, natural jong ki riew hyndai beit. Jong ki riew tymmen. Mynta ki la at bad kane ka cement. Ha kawei ka liang ka long kaba sngewtynnat hi ban ïaid kine ki lynti ba long cement kumne. Namar ki step ki long beit katjuh katjuh. Ha kawei ka liang pat ngi dei hi ban pynneh ïa ka matti jong ki riew hyndai. Ki riew tymmen. Kiba long shuwa man shuwa. Ngi dei ban pynneh ïa ka matti jong ki. Tang ba ngim lah leh ei mynta ka la dei hi ka juk ban ïa beh ïa kane hi ka cement. Ngi hap hi ban ïa leh. Plus sa kawei ban kham suk hi ban ïaid namar ki step ki long katjuh katjuh hi ki la shna kata ka rukom ban kham jem. Sa kawei ruh ka long ba bit hi. Te nga la klet na mut ong num tu. Don hi jingklet namar ani kren marwei marwei te ma. Kren bad phi ym dei marwei marwei. Bad ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Nga kren bad phi. Te nga don shibun hi ki jingmut tang ba ani long boring ba la thait sa kawei, ba la thait sa kawei. Ngim ju mlien kpoh ba heh. Tu sohpha tu. La duna tu namar ba dei harud lynti tu ma ki kheit ba ki briew. La tlot ba mynta ban ïaid. Mynta ba la dei ka juk hi ban ïa beh ine i cement em. Ngi hap ïa beh hi. Peit. Ym itynnad ei ei shuh ha nga hi em. Ngam itynnad ei ei kine ki mawlynti ba shna da ka cement. Nga itynnad hi kitu ki lynti ba long, ei, long jong ki mynshuwa beit, long shuwa. Sngewtynnad te sngewtynnad hi ban ïaid tang ba ka jingitynnad bad ka jingsngewtynnad ka ïapher ma. Ngai ïa sngewthuh hi, tu ba la kham heh lei. Ka jingitynnad bad ka jingsngewtynnad ka kham pher. Peit. Ka jingitynnad ïa kitu ki maw hyndai kiba rim shatei shaneng. Ka jingsngewtynnad ïa kine ki lynti mynta kiba shna da ka cement namar ba ki long kham jem ban ïaid ban kam namar ba ki long ki step katjuh katjuh. Ki la shna kata ka rukom ruh ban kham suk te ma. La shna da ka cement te. Ki la ei ki pynpaw malu mala hi ïa ki maw, ei ki maw step hyndai beit. Maw step jong ki long shuwa kiba rim. Mostly hi ki la tap beit da ka cement. Balei ki tap da ka cement ngan ïathuh ïa phi namar ba ka la long ka lynti kaba la long jot ma sahkruh sahkram namar ba ki briew ki ring em shane ki shna ïing da ka cement. Nga tharai 70% ki briew ki la shna beit da ka cement ka ïing shane. Ki ring ïa u narot em ki jot lut ki lynti hangne. Narot em ki jot lut kine ki maw, ki maw lynti ki long ei, ki lut shiliang kumto kumto ki lut lut ki maw em. Te ki shna da kane ki cement mynta, ki pynbha ïa kitu. Hynrei dam leh kumta ruh em long btuid ban ïaid. Ngim ban se pat ngi hap leh beit. Ban kham sngewtynnat ban ïaid. Ban ïew kine. Tu jaka shong thait. Shong shuwa ne. Shong thait. Ha? Me thait nga ban ïaid. Ai kejat tu na me Sohra me. Ya. Kwah challenge me. Ai kai teng teng. Ya. Kwah ai kai teng teng me. Kwah challenge. Em leit kit ïa u, um. Leit kit ïa u. Pyrhiar pat. Bong tu wei ong leit noh to. That rat, that nep. Ni leh. Ale ym shna hi ym nang. Ha? Ale ym shna hi ym nang. Oh, bang. Nang mut chnong tu. Sohra tu na mlong ne u scan ra. Kane ka kria ban kit sha Sohra. Kam kit ar tylli u star. Ïa kynduh kine ki paralok ba. Kynduh kine ki paralok ba satar ha kine. Ban kit jingkit. Eh, ïa Brit. Sapa YouTube ma? Mlele em? Mlele em? Peit te wei satar ha ni ai. Kit ka dia tu em ade ban thep sa ki tiar ki sla ki ai tu hapoh. Kam itynnad. Ïa ite em peit. Lynti shatei shaneng em ki long ba khim peit shibit sa jynjar hoi te. Ati kena ïa kata. Mynta nga la sah marwei kine jaka shong thait beit. Namar kitei ki dos ki la leit shatei ban katei ka ruh em katei ka kria kin kit sha Sohra ngam tip kin kit ha kaei katei kali stang da ka pick up beit. Shatei sharum pat kane ka lynti ban leit sha shnong. Ka dei kajuh bad katei. Kane ka dei ka kor shong thait. Kane pat ka project ïa une ka Mahatma Gandhi. Shu thait pule. Nai. Bun kam. Peit shatu shaba bun lo em shatu ka dei ka shnong Sohkhmi tang ba ka dum mynta ngim lah ban ïohi. Shatai shiliang ka dei shnong Ryngud. Shatai ki dei kitu ki shnong kiba kynthup ha katu ka pat kaba nyngkong. Ka dei ka pat ba nyngkong ka don shatai kitu kiba kynthup kiba nga ñiew mynne. Phi lah ban ïohi shibit. Oh, phi lah ban ïohi na, oh, em ne. Phi tu ba la peit ïa ka part ba nyngkong em, katu namar ba nga buh ar part ha kane ka video. Ha kajuh ka video nga buh ar part. Ki lah ban tip. Te kitu bym pat peit ïa ka part, kiba la shu skip ma, kiba la shu ai stet kumtu em, ki lah ban peit ïa ka naduh na sdang. Kane ka vlog jong nga mynta ka sngi em ka long ba sngewtynnat bha namar ba nga ïakynduh ïa ki briew, namar ba ka dei ha ka sngi ïew bah Sohra em, nga ïakynduh ïa ki briew peit ïa mynta nga dang ïakynduh bad itu i bah i ba kit ïa katu ka ruh. Long komik bha namar ba ka la heh bha. Ki bun ki dieng shibit itu i shatei em kumba phi la ïohi ban, kumba phi la ïohi ha ka video. Naduh na tei na sdang ka long ba khim lynti em, sa jynjar itu i hap ban buh shuwa, hap teng teng hap rah da ka kti ruh. Tang ba ka suk pat namar ba ka long ba sting ma tu ka kriah tu ka ruh. Ïa khot ka kriah. Ngam tip ka dei ruh ka kriah kajuh hi. Tu ka dei ka kor um katu. Kane ka jaka shongthait. Ki briew kiba kwah ban wan tourist em ka long comfortable bha ba kin wan shane, kitu kiba kham lah ban ïaid. Kiba la kham sngaid te nga tharai long jynjar. Namar peit jaka shongthait tip top. Tang ba mynta palur te bun ba ñiut maw kumtu. Long comfortable hi namar ka lynti ki la at lang bad ka cement kumtu. Kumtu. Kumba phi ïohi kane ka video. Ban ïaid ki step ki long kumjuh kumjuh. Nga tharai kitu kiba la wan teng shane ki lah ban comment hato phi sngew kumno. Hadien ba nga la dep shongthait hangtei naneng, mynta nga la ïaid. Ngan ïaid stet ruh em namar kan sa ym itynnad ka video da nga ring namar ba ka khih palat, nga hap ïaid suki suki te sngewbha wat ym ïa sngew ei ei namar ba ka ïaid, namar ba long slow ma kane ka video. Hynrei ym banse namar na ka bynta ka jingitynnad jong ka video. Phi ithuh eh tu. Sa comment ma. Ithuh, kiba ithuh sa comment, kiba ym ithuh sa comment pathar eh. Tang ban shu dap eh tu ka eh. Tang ban dap eh tu ka box, comment box, sa comment pathar bym ithuh ruh. Wat kiba ithuh ruh phi lah ban comment kam kai ruh. Biang beit katba phi comment. Free beit ma, ïoh free. Subscribe u like ruh ïoh free. Ïa, wat ym klet ban ïa subscribe. Peit ïoh phi klet ban subscribe ma, la bang palat ban peit ïa ka video. Phin sa klet te ngan kynpeit kynmaw ïa phi ba wat ym klet. Uto u dei u maw pud to, sohkhmi ban, sohkhmi shane shiliang, leit ïam shatu shiliang. To u dei u maw pud. Ki la shna kyrpang da ka cement. Utei pat u dei u mawmer jong ka jingthew ïa kane ka lynti. Peit. Mynta nga la ïaid 1 kilometer tang ba ka la long jrong bha ka video. Ka la sah sa 1 kilometer nangne shathie. Te une u dei uto ban leit sha wah 2.7 kilometer. Sha ka Green River Wah Lyngngam. Da ka ktien phareng ki thoh Green River. Road end 1 kilometer. Ka dum bha ka lynti shatu beit, i ngiw bha i ma. Ni i ma ban ïaid shatu. I kop butuit bha shatu. Te hap ïaid jai jai. Em paralok kam dei kam dum namar ba nga pyndum khnang hynrei kam dum. Nga shu leh kumne ka ïa phi tang ban shu ïa entertain mo, shu ïa biria ka ïa, ai ban shu ïa long kumik mo tok tok. Te mynta ngan pynthaba biang kumba ka dei original. Ha mobile te ka thaba bha hynrei ha real te ka long dum hi. Peit kumto ka real kumto. Ïa long bseiñ beit. Phi ithuh eh uto. To u dei u thied jong u dieng Sohphan. Peit uto ba jrong u dieng Sohphan. Peit sih ki maw. Ei nga klet ban mention bha mynne ïa phi shatei. Ki briew ki shna da u maw ei da mynta da ka cement namar ba u maw u long kumto peit u lut lut namar ba ki ring ïa u narot mo ban shna ïing. Ïa u ei u rot narot ban shna ïing u lut lut. Uto maw kata ruh kine ki dei ki maw, kine ki dei ki maw sohkhmi, kine kiba long maw leiñ. Ym dei kum shatei shaneng mynne phi i long maw shyiap uto ba jem. Kata ruh shane ki dang lut. Ta ka daw ki shna da ka cement khnang ban ym ba tuid ban neh kitu ki ei, ban neh kitu ki maw ma, ban kham ei, ban kham bang, ban ïaid kham sngewtynnat. Peit mynta phi lah ban i peit tu. Ki lieh bha peit lut lut peit. Ring na rot i tu. Tu itu. Tu itu. Ki lieh bha ter. Lieh bha ter. Paralok te lada phi em. Phi peit naduh ba sdang hi em phin ym skip. Phin sa long ei phin la phin sngewtynnat shisha ïa kane ka video mynta ka sngi ba nga ring ma nga. Sngewbha peit naduh ba sdang em peit tu por ba phi thiah ne phi shongkai. Tu ba peit por ba ei ba shu kwah tang ban shu peit long peit lorni mo. Phin ym sngewtynnat ei phin ym myntoi ri ni video. Hynrei peit haduh kaba kut em peit naduh ba sdang beit nai skip peit beit jai beit em. Phin sngewtynnat shisha. Peit beit jai em peit. Peit ngam pyni ïa phi ki part tok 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 kiba don ha kane ka video. Sa peit hi ma phi full full pat phin sa itynnat shisha. Tang la jan poi tad ha kaba kut jong kane ka shnong. Ka dei hi kaba kut hi kane namar ka ïing briew ka la poi hangtu. Te nga tharai nga hap ban pynkut noh ïa kane ka video namar ba nga la poi ha shnong ka jingthmu jong nga ba tang ban shu ïaid kjat ban pyni ïa phi ïa ka jinglong jingman. Ha ki por mynshuwa ba ki hap ïaid beit da ka kjat kumne. Hynrei mynta ngi la ïoh ïa ka surok shiteng ka long ka jingkyrkhu kumba kano shu beit 30%. Namar ba ngi dang jynjar hi mo. Ba ngi hap kit hap bah am tu da op na daw ruh. Hap kit beit op daw. Ka long ka jingkyrkhu hi malu mala ïa ngi. Hynrei da long kaba lah te ki bor sorkar ki la dei ban ai ïa ngi ka surok kaba poi beit haduh shnong mo ban kham suk. Peit tu ki ïing tu ter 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 nu tu tu. Te nga hap ban pynkut noh tu transformer tu. Nga hap ban pynkut noh ïa ka video. Khublei shibun ïa ka jingsupport ka jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi ban peit ïa kane ka video jong nga haduh kaba kut. Kito kiba ym shym la lah ban peit haduh kaba kut, kiba la shu skip ban poi beit ha kaba kut ruh, khublei shibun. Tang ba sngewbha ban da long kaba lah sngewbha ban peit haduh kaba kut. Te mynta ngan pyni ka proof ba nga la poi shisha haduh kaba kut. Peit zero, Sohkhmi 0 kilometer. Peit haduh Wahlyngngam sa 2.2. Nga la shu ong pynkut shi pynkut hynrei ngam pynkut. Te to ïa mynta ngan pyni shuwa ïa phi une u dei u mawmer jong ka lynti ba shna footpath. Footpath da ki cement. Kane pat ka dei ka shnong kaba la khuid la suba kane. Peit ngi pdiang suba ïa phi sha Sohkhmi, ka shnong kaba la lait na ka jingleit bar pathar. Bad ngi kular ban pyneh pynsah ïa ka khuid ka suba ha ka shnong. Te naduh 2017 tu 12, bnai 12. 2018 hi. Te to mynta ngam pynslem shuh ngan pynkut noh ïa ka video, khublei shibun.